Ka sngi ba 170. Ha ka kyrteng u Kpa, u Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Trai Jisu, pynshlei ïa ngi da u Mynsiem Bakhuid jong me. Ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba nyngkong. Ha ki por barim ba jah, U Blei u la kren man la ka teng bad ha ki bun rukom ha ki kpa tymmen jong ngi da ki nongïathuhlypa. Khatduh khatwai ha kane ka juk u la kren ha ngi da u Khun la jong, ïa uba la thung u nongïoh pateng ïa kiei kiei baroh, bad da u u la thaw ïa ka pyrthei. Une u Khun u long ka jingphalang jong ka burom u Kpa, ka dur jong ka jinglong Blei jong u Kpa, bad u kyrshan bad pynryntih ïa kiei kiei baroh da ka ktien ba don bor jong u. Ynda u la pynkhuid ïa ngi na ka pop, u la shong ha ka kamon jong ka burom Blei ha bneng. Kumta u palat liam ïa ki angel, kumba ka kyrteng kaba u la ïoh pateng ka long ka palat ïa ka jong ki. Hano na ki angel U Blei u la ju ong, Me long u Khun jong nga, mynta ka sngi nga la kha ïa me? Ne ngan long u Kpa jong u, u pat un long u Khun jong nga? Sa nangta pat, haba u wan ïalam ïa la u Khun phyrang sngi sha ka pyrthei u ong, Ai ba baroh ki angel jong U Blei kin mane ïa u. Shaphang ki angel u ong, Ïa ki angel jong u u pynlong ki lyer, bad ïa ki shakri jong u ki thylliej ding. Hynrei shaphang u Khun, Ka khet jong me ko Blei ka neh junom la junom. U dieng synshar jong ka hok u long u dieng synshar jong ka hima jong me. Me la ïeit ïa ka hok bad me la isih ïa ka jingbymman. Namar kata U Blei, U Blei jong me u la pynshlei ïa me da ka umphniang jong ka jingkmen palat ïa ki para syiem jong me. Bad ma me ko Kynrad, naduh hyndai hynthai me la seng ïa ka khyndew, bad ki bneng ki long ki jingtrei ka kti jong me. Kine kin duh noh, hynrei me te men ïaisah. Kine baroh kin tynrim kum ka jaiñphong. Men khylliap ïa ki kum ïa ka barandi. Kin kylla kum ka jaiñkup, hynrei me, me sah ujuh, bad ki snem jong me kin ym kut noh. Ha uno na ki angel U Blei u la ju ong, To shong ha ka kamon jong nga haduh ba ngan da pynlong ïa ki nongshun jong me ka jingïuh kjat jong me? Hato ma ki baroh kim long ki mynsiem ba ïai shakri, ba la phah ban shakri ïa kito ki ban ïoh pateng ïa ka jingpynim? Ka lynnong kaba ar. Na kane ka daw ngi dei ban kham sumar bniah ïa kata kaba ngi la ïohsngew, ïoh ngi kie berong. Namar lada ka ktien ïa kaba la kren da ki angel ka neh khlem kylla, bad baroh ka jingleh palat bad ka jingbymkohnguh ka la ïoh ïa ka jingpynshitom ba la dawa, kumno ngin dang lait lada ngi lyndet ïa ka jingpynim bakhraw ka kat ka jong ngi? La pynbna nyngkong da U Trai bad la pynskhem ïa ka ha ngi da kito kiba la ïohsngew ïa u. Nangta U Blei u la sakhi ïa ka da ki dak phylla, da ki kam phylla, da ki bor phylla bad bun jait, bad da ka jingsam ïa ki jingai jong U Mynsiem Bakhuid katba u mon. Naba um shym pynhapoh ïa ka pyrthei kaban sa wan, ka pyrthei ba ngi kren ha ki angel. Haei re haei la sakhi da ka jingong, Uei eh u briew ba men da kynmaw ïa u, ne u khun u briew ba men da sumar ïa u? Me la pynlong ïa u khyndiat por kham poh ban ïa ki angel. Me la pynphong pansngiat ïa u da ka nam bad ka burom. Me la buh ïa kiei kiei baroh hapoh ki kjat jong u. Haba pyndem ïa kiei kiei baroh hapoh jong u, U Blei um shym pynsah ei ei khlem pyndem hapoh jong u. Mynta ngim pat ïohi ba ïa kiei kiei baroh la pynhapoh kumne. Hynrei ngi ïohi ba U Jisu ïa uba la pynlong khyndiat por kham poh khyndiat ban ïa ki angel, u phong ka pansngiat da ka nam bad ka burom, namar ba u la pyndem haduh ka jingshah ïap. Bad namar ba U Blei u la ïeit eh ïa ngi, U Jisu u la dei ban mad ïa ka jingïap na ka bynta u khun bynriew baroh. Kiei kiei baroh ki long na ka bynta jong U Blei bad da U Blei. Da shisha ka la long ba kaba dei ba U Blei haba u wan ïalam ïa bun ki khun sha ka burom, un pynjanai ïa u nongïalam jong ki sha ka jingpynim da ka jingshah shitom. Uba pynkyntang bad kiba la pynkyntang ki don uwei bad ujuh u Kpa. Namar kata um lehraiñ ban khot ïa ki ki para, da kaba ong, Ngan pynbna ha ïa ka kyrteng jong me ha ki para, ngan rwai ïaroh ïa me hapdeng ka jingïalang. Bad ngan buh ïa la ki jingshaniah ha u. Bad nangta pat, ma nga nga don hangne bad ki khun kiba U Blei u la ai ha nga. Namar kata, naba ki khun ki don ka jinglong briew man briew, te ma u ruh ha kajuh ka rukom u ïoh bynta lem ha kane ka jinglong, khnang ba un dup lah ban pynjot thiaw ïa u ksuid ba bat ïa ka bor jong ka jingïap, bad un dup pyllait ïa kito kiba shah teh mraw baroh shi sngi. baroh shi jingim da ka jingtieng ïa ka jingïap. Um shym shim ïa ka jinglong jong ki angel, hynrei ïa ka jinglong jong ki khun u Abraham. Namar kata u la dei ban long thik kum ki para jong u, khnang ba un dup lah ban long u lyngdoh rangbah uba isynei bad uba ïaineh ha khmat U Blei na ka bynta jong ki, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong u paidbah. Naba ba u hi ruh u la shah shitom, ba u la shah pynshoi, kumta u lah ban ïarap ïa kito kiba shah pynshoi. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Mynta ka sngi ngi sdang ïa kane ka shithi sha ki Hebru. Ha ki por ba nyngkong, lane ki por kiba kham mynshuwa, ki Khristan baroh ha ka balang ki ñiew ïa kane ka shithi kum kawei na ki shithi ba la thoh u Paulus. Hynrei ha kine ki juk jong ngi kiba mynta, khamtam kine kiba ngi ong ki modern scholars, ki artatien ba lada dei u shisha u Paulus uba thoh ïa kane ka shithi. Namar balei? Ka kham ïapher na kiwei pat de ki shithi jong u Paulus. Kane ka shithi ka don shibun bah kiei kiei ki rukom kren bad ki jinghikai kiba kham pher na kiei kiba ngi la ïohi ha ki shithi jong u Paulus. Hynrei wat la katta ruh ngim lah hi ruh ban len lada u Paulus u lah ban pynmih ne em ïa kane ka shithi. Hynrei kaba kongsan na ka bynta jong ngi ka dei ka jinghikai ba kane ka shithi ka kwah ban ai ïa ngi iwei pa iwei. Kane ka shithi sha ki Hebru. Ha ka lynnong kaba nyngkong ngi pule nyngkong eh shaphang ha ka ktien lamphrang ïa kata ka jingïeit U Blei, ha kaba U Blei u la ïai kren ha ngi iwei pa iwei. Kane ka dei ka nongrim jong ka jingïapher hapdeng ka balang Khristan bad kiwei pat de ki kynhun balang. Lane ka jingngeit Khristan bad kiwei pat de ki jingngeit Hindu bad kiwei kiwei pat de ki jingngeit. Kane ka dei ka nongrim jong ka jingïapher. Ha kiwei kiwei ki niam, ha kiwei kiwei ki jingngeit, dei ki briew kiba pyrshang ban wad ïa U Blei, kiba pyrshang ban ithuh ïa U Blei, ki pyrshang ban tip uei uta U Blei, u long kumno uta U Blei. Hynrei ka niam Khristan kam dei ka niam ba u briew u la leit wad nyngkong ïa U Blei. Hynrei ka dei ka niam ba U Blei u la ïai wad ïa u briew. Ba U Blei u la ïai wad ïa u briew. Na kata ka daw ka pdeng jong ka pasoh lane ka pasoh lane ka pdeng jong ka Baibl baroh kawei kam dei shaphang ka jinglong nongpop jong u briew. Hynrei ka dei ka jingwad jong U Blei ïa u briew naduh ka por ba u la thaw ïa u, haba u briew u la ïehnoh ïa U Blei, U Blei u la ïai wan wad, u la ïai wad, u la ai ka jingkular, u la ai ka jingkular, bad u la pynkhreh ïa kawei ka jaitbynriew, u la phah ïa ki nongïathuhlypa ban pynkynmaw shaphang kane ka jingkular ka jong u. Bad khatduh khatwai ha kine ki por jong ngi u la kren lyngba u Khun la jong. Bad une u Khun u dei ka jingphalang jong ka burom U Blei. U dei u Khun jong U Kpa U Blei uba ha bneng. Bad une u long ka dur ka jong U Blei. Na kata ka daw kumba ngi pule ha kiwei kiwei ki ha ka gospel Ïoannis, lada phi kwah ban ïohi ïa U Blei, ka mut phi la ïohi ïa U Jisu, ka mut phi la ïohi ïa U Kpa. Kumjuh ruh Kolosi 1:15. U long ka dur ba ïohi jong U Blei bym ïohi. Lada ngi kwah ban ithuh ïa U Blei U Kpa, lada ngi kwah ban tip ïa u, ngi donkam ban peit ïa U Jisu. Kata ka daw katba ngi dang pule ka gospel, kata ngi nang lah ban ithuh kham bha ïa ka jinglong ba shisha jong U Blei U Kpa jong ngi. Bad kane ka dei ka jingïeit U Blei, naduh ki por barim bajah u la ïai kren ha ngi, mynta khatduh khatwai u la kren ha ngi da u Khun la jong. Bad balei donkam ban kren da u Khun la jong, namar balei? Ym pat don briew ba la kiew sha bneng ban dup ïohi U Kpa u long kumno, U Blei u long kumno. Lait tang u Khun ba marwei jong U Blei hi ba wan hiar na bneng, u pynpaw ha ngi iwei pa iwei ïa ka jinglong ba shisha jong U Blei. Ïa ka jinglong ba shisha jong U Blei. Na kata ka daw, kiwei kiwei ki nongïathuhlypa, wat ki nongïathuhlypa ha ka Baibl baroh kawei ruh, lane kiwei kiwei ki jait niam ruh, ngi shu tare ruma, lane ngi shu pyrshang ban ithuh U Blei u long kumno. Hynrei ha U Jisu mynta ngi tip U Blei u long kumno. Ha U Jisu ngi tip kaei ka jinglong jong U Blei. Bad ha U Jisu ngi ïohi ïa ka dur ba shisha jong U Blei, uba ïai wad ïa ngi. Ym dei ba ma ngi ngi la wad nyngkong ïa U Blei, hynrei uba ma u u la ïai wad ïa ngi naduh ka khyllipmat ba ma ngi ngi la pyrshang ban kyntait ïa u. Hynrei U Blei u la ïai wad ïa ngi. Namar balei? Namar ba u la ïeit palat ïa nga bad ïa phi iwei pa iwei. Ha ki dkhot ba san ter ter, kane ka jingïanujor shaphang U Jisu bad ki angel. U nongthoh ïa kane ka shithi, ka ktien jong U Blei ka ong shai ba hano na ki angel ba U Blei u la ong, phi long ki khun jong nga, mynta ka sngi nga la kha ïa phi, da kaba pyndonkam ïa ka Salm. Bad ha kane ka shithi ngin sa ïohi shibun bah ki quotation lane kita ka jingshim jingsot na ka Jutang Barim. Phin sa ïohi shibun bah na ka Salm, na kiwei kiwei ki kitab jong ki nongïathuhlypa jong ka Jutang Barim ban ai ka jinghikai ïa ngi iwei pa iwei. Na kano, hano na kita ki angel ba U Blei u la ong, me long u khun jong nga, mynta ka sngi nga la kha ïa me, ne ha kano ka por ba U Blei u la kyntiew ïa u angel, kum u khun la jong, u ong em, ka don ka jingïapher. Na kata ka daw sngewbha pule biang seh sha kine ki dkhot ba 5 ter ter, phin sa ïohi ba u khun u long kham khraw ban ïa ki angel baroh. U khun u long kham halor ban ïa ki angel baroh, hooid. Ki angel baroh ki long ki nongïarap, ki nongshakri. Bad dkhot ba 14 u ong la buh ïa ki ba kin long kiba shakri bad kin ïai shakri ïa kito kiban ïoh pateng ïa ka jingpynim. Kaba mut ïa ngi iwei pa iwei ruh kiba dawa ban ïoh ïa ka jingpynim da ka jingngeit ïa u Jisu. Ki angel ki long ki nongïarap, ki nongshakri jong ngi iwei pa iwei ban btin lynti ïa ngi, ban ïada ïa ngi. Ym dei ba ma ngi ngi long kham khraw ban ïa ki angel. Wat ju sngewthuh bakla, ngim long kham khraw ban ïa ki angel. Hynrei namar ba ngi ngeit ïa u Jisu em, ba u Jisu u long kham khraw ban ïa ki angel baroh, hooid. Ngi phong lang ïa kane ka jinglong jong u Jisu bad ki angel ki don bad ngi, ki ïarap ïa ngi, ki shakri ïa ngi, ki btin lynti ïa ngi ba ngin dup lah. La halor kano ka nongrim, halor ka nongrim, ym dei ba ma ngi ngi khlaiñ kham hok ban ïa ki, em. Hynrei halor ka nongrim ba ma ngi iwei pa iwei ngi don ïa u Jisu u nongpynim jong ngi, uba pynim ïa ngi, uba shong sah hapoh ka dohnud jong nga bad jong phi iwei pa iwei. Kata ka dei ka bor jong ngi iwei pa iwei. Na kata ka daw, shaphang ki angel bad shaphang ka jinglong u khun, ka jinglong kyrpang jong u khun bad ka jingïapher hapdeng u khun bad ki angel, ka jingïapher hapdeng u khun bad ki angel. Bad ki dkhot ba 10 ïa, ki dkhot ba 10 ter ter, hangne ngi sa ïohi ba U Blei u khot kumno, ïa me ko Blei, ko Blei ïa u khun, ïa u khun ba wan sha kane ka pyrthei. Ha ka lynnong kaba 2 u Paulus, u lane u nongthoh ïa kane ka shithi sha ki Hebru, nga kum ong Paulus, nongthoh ïa kane ka shithi sha ki Hebru, u bteng biang, u ong ba peit, lada mynta ïa kaei kaei kaba U Blei u la kren lyngba ki angel, kaba mut lyngba u ksiang, lyngba ki angel ha ka jutang barim, kaba mut ka thew ïa ka jutang barim, ïa ka aiñ jong u lum Sinai. Lada ïa kata ka aiñ ki briew ki la pynkheiñ bad ki la ïoh ïa ka jingpynshitom ba dawa, katno lei lei ma ngi iwei pa iwei ba ïoh pdiang ïa kane ka jingaiei jong ka jutang bathymmai, ha kaba U Blei, u Khun jong U Blei hi u la wan sha kane ka pyrthei ban pynim ïa ngi. Hato ma ngi ngin dang leh bym sngew? Hato ma ngi ngin dang leh bym ïohi? Hato ma ngin dang leh kyllut? Lada ngi leh kumta ngin ym lait ïa ka jingpynshitom. Lada kaei kaei ka aiñ ba la ai da ki angel ka dawa ïa kata ka jingburom, ka jingkohnguh, katno lei lei kane lei ba wan na u Khun jong U Blei. Ngi dawa ban pyndem, ban ïaroh, ban kohnguh bad ban aiti lut ha kane ka aiñ kaba thymmai kaba u Jisu u wanrah sha kane ka pyrthei na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Bad shuh shuh ïa ngi iwei pa iwei la pynim, ym dei ba ngi dei kiei kiei kiba khraw. Hynrei kumba ka ong ka Salm ba 8, uei eh ba u briew ba me pyrkhat ïa u, ne u khun u briew, me la pynlong ïa u kham hapoh ban ïalade khyndiat. Ïa ngi iwei pa iwei la jied kyrpang, la thaw kyrpang ha kata ka rukom. Bad nangta de ruh une u Jisu ba dei u Khun jong U Blei, shi khyndiat por la pynrit ïa u. Kumba ong ka shithi sha ki Philippi, lada u la long, wat la u la long U Blei, lynnong ba 2 dkhot ba 6 ter ter, um da pynpaw than ïa kata ka jingïaryngkat kyrdan bad U Blei, hynrei u la pynthylli ïa lade da kaba kohnguh haduh ka jingïap, ka jingïap halor ka diengphna keiñ. Na kata ka daw haba u Jisu u paw ha ka pyrthei, u phong ïa ka jinglong briew jong ngi, u i kum uba tlot, u i u kham poh ban ïa ki angel ruh. Hynrei haba ma u pat de u la pyni da ka jingkohnguh, u la shah shitom, u la shah ïap, u la pyndep ïa kata ka mon jong U Blei U Kpa, u la pyllait im ïa ngi iwei pa iwei, bad ma u u la ïoh ka kyrteng kaba halor ki kyrteng baroh khoit, ba wat ki angel baroh ruh kin shakri ïa u Khun jong U Blei, ïa u Khun jong U Blei. Bad lada phi pule dkhot ba 10 ter ter, phin ïohi ba u Jisu u la ïap ym tang na bynta kaei kaei, hynrei na ka bynta ki pop jong ngi iwei pa iwei. Na ka bynta jong ki briew baroh la ong. Na ka bynta jong ki bynriew baroh, na ka bynta u khun bynriew baroh. Kata ka dei ka jingïap jong u Jisu ïa ngi, na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Nangta de ki dkhot kiba 14 ter ter, ngi ïohi hangne ba balei ba u Jisu u wan kum u briew. U wan kum u briew namar balei? Um shim ïa ka jinglong jong ki angel, hynrei u shim ïa ka jinglong jong ki khun ki ksiew u Abraham. Namar balei? Ma ngi iwei pa iwei ngi long ha kane ka jinglong ki briew. Ngi long ha kane ka jinglong khun Abraham. Na kata ka daw ban pynim ïa ngi u Jisu u hap ban long kum ma ngi na dong sha dong, lait noh na ka pop. Ban pyllait luid ïa ngi na ka bor jong ka jingtieng ïa ka jingïap. Bad na ka bor jong u bymman uba bat ïa ka bor jong ka jingïap, u wan kum u briew ban shah ïap, khnang ba lyngba ka jingïap jong u ngi ngin dup ïoh ïa ka jinglaitluid na kane ka jingtieng. Ma u ma hi ruh u la shah ïa ka jingshah shitom, ka jingshah tynjuh, kumba mad ma ngi iwei pa iwei, khnang ba un dup long u lyngdoh rangbah uba lah ban sngewlem. U Lyngdoh Rangbah uba lah ban sngewsynei, u Nongpynim uba sngewsynei ïa ngi, uba sngewthuh ïa ka jingïaleh jong ngi, uba sngewthuh ïa ka jingeh kaba ma ngi, kane ka jingpynshoi kaba ma ngi ngi mad. Kane ka dei ka kamra, ka deity kaba u Jisu u pyndep. U pynrit ïa lade, u shim ym wat ïa ka kyrdan jong ki angel ruh, ne kham poh ban ïa kata, u shim ïa ka kyrdan jong ngi ki briew iwei pa iwei. Bad namar ba ma ngi ki briew ngi shah teh mraw barabor ha ka jingtieng ïa ka jingïap, ha ka jingtieng ïa uba man, ban pyllait luid ïa ngi na kata, u Jisu hi da u la leh u leit sha ka jingïap, u jop ïa uba man, u jop ïa uba man ha lum Golgotha, ha lum Kalbari, u jop ïa uba man, bad da ka jingmihpat jong u, u pynlait luid ïa ngi baroh khoit kiba ngeit ha u na ka jingshah teh shah khum ha ka jingïap, ban ong ha ngi iwei pa iwei, ka jingïap kam dei kaba khatduh, hynrei ka jingim ha u Trai jong ngi Jisu Khrist, kata ka dei ka jingkhot ïa ngi iwei pa iwei. Kane ka dei ka lynnong kaba nyngkong bad kaba ar jong ka shithi sha ki Hebru. Sngewbha sa pule biang bad puson. Bad kan ïarap ïa ngi iwei pa iwei lada ngi pule bha, ngi puson man la ka por ïa kane ka shithi, khamtam eh ban ïohi ïa kata ka saiñdur jong U Blei. Ba U Blei u phah ïa u Khun sha kane ka pyrthei, ym kum u angel, ym kum U Blei, hynrei kum ka jinglong briew, ban pyllait ïa ngi na kane ka jinglong briew sha ka jinglong Blei. Kata ka jingïeit jong U Blei ïa ngi iwei pa iwei. Bad u ïap, u aiti ïa lade na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, na ka bynta ki bynriew baroh. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist junom la junom. Amen. Ko Kpa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit kaba me la ai ha ngi ha u Khun jong me, u Jisu Khrist, u Hynmen jong ngi, bad ka ding jong ka jingïeit kaba la pynrhem ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kin kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen bad ka kyrkhu na ka bynta ka jingwan ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla ïa ngi sha ki nongbet symbai bymjukut jong ka gospel. To ai ba ki symbai kin pynkylla ïa ka longbriew manbriew na shapoh bad ïa ki jingthaw baroh ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng bathymmai bad ka pyrthei bathymmai. Haba ynda la jop ïa ka bor jong ka jingsniew, ka burom jong me kan tyngshaiñ sha bymjukut. To ai ba ka jingaiei jong ka jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen, ïa ka jingthrang na ka bynta ki spah bneng. To ai ba kane ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad ka jingsuk jong u Nongpynim jong ngi sha satlak ka pyrthei. Sha me U Blei jong ngi, uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh shi junom. Amen. Ko Dohnud Khuid Jisu, to isynei ïa ngi. Ko Maria Nongrep jong ngi Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi.